sa sisian pat ngidap na kajing snokmen bat ngi aingu yoblay mauladan rekat ya kajing syakri jangi lambakan ni online service na kapor sya kapor ti sa sisian pat ngi khot bat ngi priang sophai phi baro ki bayo ban pej ya kan ni online service na ki ying jong phi aba phi yo ban ya so pat ngi sa sisian hakan ni kasngi ti to try ra yo ban karkhu i phi we lamba jong kan ni ka service tigiyak ban sedang ya kani kajing syakri jangi hakani kasngi ngiyo ban yaso rekat bat unang ruai shaman siem na kajing ruai kaba ars pa asan kaba ong ukpa jonga utip shisha ukpa jonga uti jing udo nu jonga ula banom pendap mentahi jing sliang mensim jonga ukpa jonga utip shisha Shus go hun umpa ukpa jonga uti jing don kam ai la ban sha jing yam laki kun unju bab kloi hi ukpa jonga utip shisha shus go hun kumpa ukpa jonga uti ngatip yanga habade ibit baun marjing jonga ukpa jonga utip shisha na shus ngahun kunta ukpa jonga utip ngansyanya krem tin shu sumarhi nandam snow shed tin shu ukpa jonga utip shisha na shus no hun kumta ngi pediang sobhai phi ki para pengej bat ya baro ke biyo ban ya so lang ban ngi ha ke de jing she kri ki jing yo trai lengba ke ne ren san jo ke social media ngai bo plain yo ban kar khu na ka ban ta jong phi baro ngi yo ban sedang ke jing she kri ki jing yo trai da ke bang yo ban ya so lang ka number jing rai ka ba south pa live kandai ngan perta yaro yu jisu ngin yarwai lang hallelujah Shen habu romba ngas ngobha ya ka ban khot ya ka worship tem jang ka balang ka jong play nong thmai pok se ban yo ban dalam ya ka ne ka jing ruai bat hadin baladap ka ne ka jing ruai ngas ngobha ya ka ban khot ya ba par khat lang sun ya ka ban yo ban wan chene ji khmat ya ka ban pule ke tin ka jong play bat kom juro ban duai Kwa man ipnya kadaw balay bangas ngawha kalong na maruji suusap jing yam jonga yanga na jing dum usay jing shay mentangayo kenrat nong pen im jonga yamingan wayaro ngan pertaya ro yu jisu yar wai lang hallelujah
Shen haburamba An pertaya roh yu Jisu In yar wailang haleluya Shen haburamba Jisu ukot it yanga Men bangayat sakma Jing im badap jing jen jar do nut rupa jaklia Hen redas nam kordor tam ben sim jong nga usai Jing men ngadap tang jing men ha jing jatai An pertaya roh yu Jisu In yar wailang haleluya Shen haburamba An pertaya roh yu Jisu In yar wailang haleluya Shen haburamba Ngakwa kilok roh koj hak jat jong upin ben U apa un priang skau bhaka jing kerku kin shem Lada kin tip ya jing men ban mat jing it pela In waya ro jing pen im baro ringkat patna An pertaya ro yu Jisu In yar wailang haleluya Shen haburamba An pertaya roh yu Jisu In yar wailang haleluya Shen haburamba An im namar Jisu hang nekat padang sa Shen haba unsa kot cahi majing siswa Paro koi langin bertangin rai hasil yang wa In raya roh haburam syadu ki artaba Ngan pertaya roh yu Jisu In yar wailang haleluya Shen haburamba Ngan pertaya roh yu Jisu Yar wailang haleluya Shen haburamba Syabang nyo ban duai ngan yo ban pulia katu kat ni ki benta jong ka ketien jong blai ki bang la ban syam na ka shiti shikinong Hebrew kalenong ka bakat ar kedukhat ki ba ningkong ter Naba kumta mangiru habala ker tawer yangi dawlo ki sakhi kat ni Tungin bread no ya ka jing penwet baro bat ya kata ka pop ka bashat sno hangi bat tungin ya pet da ka jing ya sha ya ka jing ya pet thong ya ka balabu khmat jongi da ka bakmi shau Jisu nong penlong bot nong penjana ya ka jing ya jongi ubana mar kata ka jing kemen ya ka balabu khmat jongu ula sha ya ka ding pna uda iben ya ka jing le ran bot ula shong ha ka kti ka mon ka khet ublai Namar tu pen perkat ya uta balasya ya kabakat ni kajingkren persya ya la dia daki bapop bat pen oman thaj da kabasngo telot ngai lengai hakimen siem jong pi pimpat ya le persya habanda mi snam da kabai pen persya bat kapop bat pilak let no ya kata kajingken tu kabala pen I hapi kumba haki khun ko khun jonga wat nyo sting ya kajing sneng sempat utrai lemne wat sngo telot ngai lengai hakaba da sneng ya me da u namar ya uba ublei u iet u sneng bot u sempat ya khun baro ya uba pediang deina kabenta kajing pen bha ba phi sha Blay ule epi kum ki khun namar unu tau khun ubau khupa jung ju sneng sempat hendrai lada philong khlem ka jing sneng sempat na ka baro ki long ki nong yo banta kumta philong ki khun pongka hendrai ki khun kha buram nalor kaningi judon kita ki khpa ka do jongi ban sneng sempat yangi barngila buram yaki hatu ngin kham buram shibun hapo ukpa ki mensim jongi bat ban
Namar ki shisha tang kendiat kisngi kisneng sempat yangi kat baki ibet maki. Hendrai mau kenang ya kaban mento yangi. Bangin yo benta na ka jing kho jungu te ka jing sneng sempat baro kam imat menta kalong ka bakamen hinrei ka basngosi penban hadien ka penmi yo uso besok hakita ki balatrei maka uso ka hokken naba kumta tu phinra ya laki kti bala penhap kendriap batu bar ye ki khosio ki bala sator batu penlong ye ki lenti babet ye ki kejat jongphi ban om pen phai no ya kabadko nakalenti hendrai kham tam ba on pen khia namar phim shim lawan haulum ya ubalat ba bat bala ing da kading bat ka jingyong bat ha ka jingdum bat ka eryong bat ha ka jing sawa ka turai bat ka jing perta ki ktien ya ka ba kita ki bala yosngau ki la kirpat bakin om kren ka we ktien shu namar kimla ken Kimla sya kenya kata bala hukum wat lada umran un kata yo ta ulum onen them yu tie kata ka jing ipau ka long ka ba iting kata ka ba Moses uang nga syap tieng si kadai e ban nga khnyu hendrai phi wan ha ulum seyan bar ha ka nong ba ublei ba im ha ka Jerusalem ba kenja beneng bat ha ki ba bun paj ba ki angel ki bam la bat ki ba bun paj ba ki angel ki bam la nyo shu ha ka jing seng ba bat kabalang jong kibala kha ningkong ya kibala tho kerteng habeneng bat ublei unong bishar ki benrio baro bat hakimen siem ki bahak bala penjanai bat utrai jisu uksyang ga jutang batmai bat hakasnam ga jing senret ka bakren ye ki ba khambha ban ye ka jong u abel tu ublei unyo ban kerkhui kini kentien bangalayo ban pulie kin pendam ha ga jing duai ublei bat khupa jungi ba habneng i wan hakmat jome ha kani kapor wala da ka long ka por jong ka jing e ka bangi ya lingba hadu kata hendrengi dap da ka jing kemen atrai bangi mani ya mi ublei uba embat ublei uba shisha try memlong ublei ubangi la ban te ban khum tang hakawe ka jaka hendre medon haki jaka baro try medap ya ka beneng medap ya ka khndo melong mami unong thau ya ka beneng ya ka khndo metip ya ka basdang na ka bukut bad ya ka bukut na ka basdang bad medon haki jaka baro try bad hakani ka step habang yo ban shakri ya me na laki jong ki yeng halaki jong ki jaka bangi don ngi ai ngu ime ba medon ringkat bad ngi atrai mem don tang hang ni hayeng mani hendre medon haki jaka baro ki habang ya slok bad ya seng ha ka kerteng jome ka ktien ge jome ka pen gan mau ngi ban ong atrai wala dangi don tang ar bar laingot habang ya khot kerpar emi habang ya seng ha ka kerteng jome me kular me omen long ringkat ngi duai ko try ha kani ka por ya ka jing long ringkat ka jong mi ablay to pen scam ya kini ki khosie ki batlot ki jongi ko try to pen scam ya ka men siem ka ba kabashap tieng ga jongi ko try tu ya rap tu ai boring i banginam tlot banginam knyu banginam shap tieng wala da shibun ka jing ma ka baker ta wer ngi ai boring ya try bangin yeng bat me ko try ngi ai ngu me badai mami unong job mela job ya ka pop mela job ya ka perthai mela job ya shaitan mela job ya ka jing pang jing shtam mela job ya ka jing e baro bat mengi habangi wan how ta ulum try uba dai mami try uba Moses yo i hendai ulum uba ulum uba shisha ulum uba kentang ulum uba khot ngiru try ngi yo ban yo ka jing job ka ba medon ban ai try ngiru ngin yo ka jing pen khia ka ba medon ban ai ngiru ngi yo ka jing ada ka ba medon ban ai try ngi ai ngu ye me ablay na ka benta ka e ka ba mele na ka benta jung ngi duai ko try jisu to ya rap ngi ha ka jing le persha jungi ya ka pop ha ka jing le persha jungi ya ka jing shap tieng ha ka jing le persha jungi ya ka perthaya try bangin yo jing job atra jisu bokodor ai bor ka men sim jungi bangin la ban plai me hangno bangi don wala ka don ka jing do jing kermen saudong ingi hendrai pendap ingi da ka jing kermen ba da ka jing kermen jome bangi la ban plai me ublei ba em hangno bangi don ngi da duai ko tra jisu men da pen scam shisha ka jing ya jungi bangi nom shep tieng try bangi don ye me ublei ban ngi nom kordu shisha ngi don ye me try unong ya da unong pen khia unong ya rap jungi unong sius pa ya ka met ba ya ka men ka jungi ngi da duai ko try jisu ba ye to ye rap ngi habakum kini ki por ko try bangi da sham shisha try kata ka jinga slok ka bathyang bat ka babang bat me atry namar ngi tip
Jisu ba me ie jingi hadu kata-kata kaktian jo me kapan kan ma ba me long ma me ukpa jongi ban me tip ya ka ba bhatam na ka benta jongi lada kani ka jingpang ka jing stom ka ba ngia ling ba mata lada ka dei ka ba wan na me lada ka dei ka jing sneng ka jo me ngitip ko try ka dei ka ban pen bhaya ngi try ka dei ban pen bhaya ya ka ri ba ka judge ban ri ka jongi ka dei ban pen bhaya ka protehi ba ka wei ba kan pha me ko try na mar kata ka daw ngi duai aplay ngi duai ka jing ei ka jome ni duai ko tra jisu ye kani ka jing selong ha kani ka step ko tra ka long ka jing khu ablai ka jing ruai ka jing duai khamtam ka sur ka jome ka bangi nyo sngo na ka khtian jome lengbao shakri jome tra ni da duai man ka khu atrai ni pen gantang ye kani ka por baro ke khti ka jome to ai ko trai ba ka jing suk to ai ko trai ba ka jing ai to ai ko trai ba ka jing kermen jome kan pen ye ka man siam jongi trai jisu kodor banginum shisha banginum sheptieng ndai bangin yang scam da ka jinget hame trai na mar me don u blay ni don you blay ba yem ni don you blay ba iet yangi hado kata-kata ni don you blay uba kan mau yangi man laki por trai ni don you blay uba dai ukpa jongi ba habneng bat me iet yangi ko trai ni da duai ni da IT ni da pengentang baro trai ka jing shakri hakikti jome tukur khu mame ko trai tukur khu ye ki wei ki para kiwei ki banget kiwei ki Pakistan try ki bayadan kum kini ki por ki jinga slok halaki jong ki yeng ki sam halaki jong jakat kur khu ye ki rukum jo ko try no jo men sim jo me bangin shem ko try ji subayet ya ka jing thiang ka jing bang ban slok ringkat ban me try ngi IT hame ngi pangantang hame tukur khu me ngi duai da ka jinga baro ha ka teng jong ji su nong panem amen Tô lên yo ban kar khu ne ga ban ta jong phi pe pli yo ban pule ne ga tin ga jong blai bat ki jing duai nga khot lang ye phi ki para ba nge jong ka balang baro to nge ne so lang hai ki jing duai ringat bat ka shalong khasi jantia church leader forum ka bala khot lang ye nge ka balang Banya soalang bat ki hai ki jing duai ka bakar pang nai ka banta ka ne ka jing pang klam COVID-19 hai ka ne ka sngi ar phan reu tre ku Julai ar hajar ar pho bau blai on de yo ban lai isnai ban pelaj ban weng no na ka ne ka jing sap riang one khnyang jing pang ngin duai ro na ka banta Kasorkar kami, kasorkar jala, boblay naik ke jeng start eki. Kum juru ngenyo banduai, naik banta ki frontline workers. Bat ro ye kito, ki belangat hau ne kunyang jengpang, boblay undayo ban kia naik banta joki. Tong ngenyo ban pandam lang. Hai ke jing duai kan rat babhangi wan hajan jo me ko truai ka ban karpat ya me a blai janga yo ban lai snai me ko truai kan da bha na ka banta ka re be ka jai ban re ka jungi ngada duai ya me a blai janga na ka banta ka sarkar kami na ka banta ka sarkar jala ye ka ban yo ban ai ka jing start na ka banta jungi ngada duai ya me a blai janga Nai ka banda ki nong yarap lam atrai kan da bhai ki jing dai probreu ki belong ki frontline workers atrai yarap ban da karpang nai ka banda junki yarap ro ablai junga hi ka ban yo ban lai isnai ma me ko pa nai ka banda ki tu ki belang at ne khunyang jing pang ko trai bikin yo ban pelaj atrai kan da bha da ka jing isnai ke jome ken yo ban pediang noi ke jing ban khia ka jome ye ki ne ga duai nge de karpat nge da pan hai cái tên cái trong Jesus ngài đuổi, Amen. Nghe nghe đuổi ro, hao blay, bau blay onirap, yengi, onhikai yengi, bingin yo ia ke bor ke jeng start ke pekan zaman sem. Hapadeng kini kisngi, ke bakala ke rukom im, bad don ro shibon. Ki jingi kai ki baper bat babon jat ngin yo banduai ablai janga sai si sen pat nge wan hajan jo me ye ka ban karpat ya me ablai janga
em hai cái này ngi có trai cái đó ba mình nghĩ ai lăng ba trai cái đó ba cho cái này jing pang klam có trai but cái don rồi si bon cái jing cái bắp her ngi don kam trai cái đó ba cái jing start cái bakan German sem mình nghĩ là ban tiếp cái cái mon cái cho mẹ nghĩ y có trai cái đó ba leng ba ke ransan social media ke jingi ka ke ba bon jai bat ke ba bon rukom yarap yang ibengin yo ke jing start ka bakan jaman sem binginang ban yo ban le tang ye kamon ke jome what happening ke jingi ka ke ba bon jai bat ke ba bon rukom yarap yang ko try ke da ba bengin yo ke jing start ka bakan jaman sem ye ke ne da dwai nge ke pat nge pan ha ke teng ke jong ji su nge dwai ke ne menta pat halaka daro amen. Ngas ngop ha ban khat ye damot skam nong kadre ban ai ye ke jingrai kabakrpang bat hadin baladep kane ke jingrai ngas ngop ha ban khat ye Reverend Bobby Lalo ben ai no ye ke jingislok na ke ten ke jong play Nak mecha kilom na ijing yarapkan wan jing yarapkan wan nutrai nong tau kap neng bat jong ka pertei ya nga ubat sya pangan ham kasti ka jong nga long memetrai Siem kasuk ba American jai Hap dengki jing ya le Ngam tip kum no ban le Ngadem ko siyo ban yo jing jong Trai menong yarap Jing ai ngo ni ai Trai menong sumar Purom ya mitrai Trai menong yarap Jing ai ngok ngi ai Trai menong sumar Purom ya mitrai Ngap ya ka jingkot e jong utrai da jing is nei udang ap ya pi Ushong ha ka ket bat la ukpa uya sat nama ki pop jong pi Kikti bala mong kamet bala jaus nam usiu ka dor ka jing pen im Jing khi ben ka pertei u gloi ban sha na Maria pi udang yai am Trai menong yarap Jing ai ngok ni ai Trai menong sumar Purom ya mitrai Trai menong yarap Jing ai ngok ni ai Trai menong sumar Buram ya mitrai Syak skoria jingkot Jingker pajong utrai Long ublay ubak loy ban map Na martang ha udon Jing is nei ba pela Pin shem jing sukhala ka jing im Ka jing im ka jonga Klem ma metrai Kamentoy ka shulong le no ei Reina dubanga
Shem ya me trai Noman thaj ban shakri ya me Trai me nong ya rap Jing ai ngo ngi ai Trai me nong sumar Buram ya me trai Trai me nong ya rap Jing ai ngo ngi ai Trai me nong sumar Buram ya me trai Hagabanin kong eng ya ingu il try Jesu balakar kuyengi haganika jingim ka jingi hagamet baka minsim da ka jingi da ka jingai baka jing panchayat board ka jong u yengi ngai khbli e ru ye phi baro ki parab ngai ki Pakistan bakumjuru ye phi ki Pakistan ki ba pet limba ka ni online service jong ka jingi shakri lang il try Jesu nong panim jongi ka bala panya ya ka da ka balang blai nong thmai pok se shalong Ngeng bau try Jesu la kar khuyingi baro lingba ya gani ka jingya shakri lang ha kani ka online service. Te ha gani ka kenta jone ka por ngine pej ban ngai ki ar banta na ka ktin ka jong blai ka ta ka long na ka kitab ki kam ki apostol kalanong ka basipo ka khot ka balai pusan. Bat ka shiti ka baning kong jong Petrus kalanong baning kong ka khot ka bakhanyo. Kong kumni ki kintin. Henry ha ka no ka jaj ban riu. Jaru ba shepting ya u Bat ubayay le yaka hok ulong kain ubala priang ngobha da u. Baraba pikot ukpa ya uta uba klem nyaw shiliang kmat. Ubishar kat bakum ka jingle jong wei pu wei baro. Tu pelet yaka pot syang basa jong pi ha ka jing shapting. Ublay nyo ban kerkulim bagi niki kintin ke banglay ban puli. Tungin bu leng ha ka jing duway. Keburam bat ke jiro nga shmetrai ha ka nika kenta jong nika Por kabangi ban money ban shakri making ko try limba hagani ko online service nyai ngo making try preng ke jingker khu ba ka genering kat ka jomi ya ka jingem ka jongi king ko try ho ngiem hagani ki si badap shibon ki jinge ka jinjar kabangi kendo king try kum hagani ko por jangani COVID-19 king ko try chi subi reng nyai ngo bagina yo padi ni kalat ban yo ban sami ka tin ka jomi limba hagani ko online service kabla penyai da ka balong blay nong thmai pok se king ko try ba try ji subakor hakani ka kenta jani ka por ngalayo ban puli ka tin ka jomi king ko pa bangi scam ye ke e ka ba mala panshai how shakri barit ka jomi king try ngi scam baru jo uman se mo ko jomi ka long ka jing panshai ka jing pan sno thu lem king ko try ya ki ba pet limba ka ni ka online service king ko pa try to kar khu ye ka kenta jani ka por yemi ban man kraw yenga ban man rit king ko try bar ki kho si janga kindem hakik chat ki jomi baru thali janga try on pla hok eka kateng ka bakhut ka jomi ha ka kateng jong Jesu ubanana zengadwai amen ya kani ka khubor ka jing shepting yo try Jesu layalap eka da Petrus ha ka yeng jong Cornelius ulong henry ha ka no ka jaj ban riu jar uba shepting yo bat ubayele ya ka hok ulong kain ubala priang ngobha da u bat chushu ka khubor ka pen pau shai hau Petrus ban sngo thu bau blai umlang ubanyo shiliang khman ya ka no ka jaj ban riu ni ya no ki bangai bat ya ki bompat ngai ru hau try Jesu tiu Petrus ukhot ingi baro ban pelek jumon ha ka pot shang basa ha ka ni ka perthei ban shepting hok ya Jesu habang alayo ban pej ban pusan ban puli ya kini ki artli ki benta na ka ktin ka jong blai ka khubor ka banga kwa ban kren ha ka ni ka kenta jun ka por ka long ka don ka dor ha ka jing shepting burom ya utra Jesu kata de ka khubor ha ni ka step ka de ka khubor na ka benta jongi ki ba pej ling ba ha ni ka online service ya ka ni ka khubor ka ba khot ya nga ya phi ba ka don ka dor ha ka jing shepting burom ya utra Jesu te yakani ka benta ka jing shapting buram yo try Jesu nga shem baku mga tepru habanga puli yakani ka gospel jo Matthias kalonong ka bakat sa ba laipo hangtu pin shem ka por ka ba Petrus wi kendo wi shem yak jinge ka ba udan hapreng jo kata ka duryo
Hapreng jong kata kaduriau ka bosem, ka bawan kini ki waves ki jingki palo, mo hak kata kaduriau. Hawan kata ka jingki palo, hak kata kaduriau. Ne Petrus ulas dang banting ban kiu, hak por ka bau Jisu uyai asla jong kata kaduriau. Nalawan bakini ki sendran Petrus kilak kiu nama kenang mut balik karangai. Henreu Jisu ong toward shapting. Toward shapting hapreng kum kata ka jingki palo, hapreng jong kata kaduriau. Te haruf por kum kata ka por Petrus uloong. Lada day mame ko tra syak bangan wan syami. Bau Jisu uloong wan. Habula yai hapreng jong kata kaduriau, hasla jong kata duriau uyai. Hakat bau dang yai syau Jisu. Kini ki waves ki baki palo. Bas sakadiang batch kaman, anda lopet sakadiang sakaman kita kijingat pelong, ulas dang ban ngam, hakapor ulas dang ban ngam, ulas ngutuk balang ngam hata kaduriau. Uang ini kikintin, ko try, ko nang hikai, ko Jisu, to penem yanga, bab Jisu lak loy ban keneri laki kiti, balak loy ban kedup ban tan, yau Petrus, berke kawang kuat banong pi, deh hangta ke bau Petrus su. Usa kren yang deka kubor, hadu haka ying jong Cornelius, bon kren ba dengkam ban shifting hok, day tang yau try Jisu. Day ban shifting ye ki jong ani ka pertai, rei ban shifting hok, tang yau try Jisu. Bat kumjuru ulak kren, bakani ka jing shifting hok yau try Jisu. Ula thau ya du ki jait ben riu, ula thau ru yangi shimet, bangiron kam ban shifting hok, tang ya utrai Jisu. Amnan kam bangin shifting ya kanono kaba hakani ka pertai ka bangingi im. Ndai tungin shifting hok tang ya utrai Jisu. Tok hindiat ngini pet. Kai kata ka jing shifting hakani ka pertai. Ka jing shifting ka wan hakiba bon rukom hakani ka pertai. Ka bangi im kumbangi i hakini kisngi ki mamenta. Ba kata ka benkong kata ka jing shifting hakani ka pertai ka dei ka jing shem ni ka jing lap ya ki batamai jong ki real start hakini kisngi menta ka pelong yang i baro ban kuslai shifting ba pelong yang i baro ban kuslai shifting kumangi tip kanuk sang kelaman IP kalong ba sapang ki teknologi sapang ki nuclear bombs but kiwe ka ba ki ni ki real start ki bamenta ki lap ya shibon ba ya ki balong ba pen shifting khamtam yang i uret uria ubom tip ya ki ya ke benta te ka ba arpan ka jing shifting hakani ka perthai ka dei ki jait ben riu hakani ka perthai na ka wai kari shaka wai kari ka jingele hakathma ka jingya kan an ne ka jingya shon ne ka jingya pen ibor ka ba itrim ba hado ban pelong ya ki red kiria ban nangjur ka khuslai shifting ha ka jingem ka jongki kumolong ha ka gospel jong Matius kalong ka ba ap sau ter belong ben riu dekat ben riu ben yo Lukas kalong ba ap we dekat ka ba khandai ban Markus kalong ba khalai dekat ben yo hang to ben syam la de tu lupa bakan don ka jingya kan an apreng ki jait ben riu dan katma bat kumta ter ki jingjia ha kani ka perthai bat ka jingya sno pher niam ne ka jingya penksan hala ka jong ka niam ba hado ban pen kuslai shongs ir yau pajba namar kala poiru shadu ka jingjia ka ba umsnam ha kani ka perthai kita ki jing pen shifting ha kani ka perthai but shishu ka jing shifting ha kani ka perthai ying basa ka longru what hapreng ki jing ki ba bon rukom kiba penkus layangi habangi em ni i halaying lasem pitep khamba pi bapait lumbang ni online service pitep ke jing hakayeng ka bapi kendu lagalong haga jing dai baki khon lagalong haga jing dai bokpa lagalong haga jing dai bakakmi lani lagalong haga jing dai batnu halayeng halsem ki jong pi kita kilong ki jing penshapting ke bawan hakalong ying longsem ke jonga ba jong pi banang ta shishu jing pen shifting kalong ru ha ka imlang salang ku mengitip mentang ki bon ki jingdi ki pen buat la kalong ki khon samla la kalong ki kentai la kalong ki rerang ba kum ju ki jing ha ka imlang salang kita ki jing pen shifting ki bon ha ki ni si ki la jing em ki auria ba kum ta ter ba nang ta shishu ka jing pen shifting ka don ka bangi syam ha ka ni ka perthai kalong ka dei ki jing kerdu ha ka jing kerdu kata de kuntup ya khamtam ya ki beduk ki bekerdu hapreng kum ni COVID-19 kajing ja hapreng jom ni COVID-19 bon ngilas dang ban perkhat ma bon ngilas dang ban perkhat ya ki jing kerdu ha ka jing im gajongi ladang ngim yo ban play ya ka dukan kanu ka jinge ladang ngim yo ban tray kam tray jam kum no ki jinge kin wan kum no ngin pendap halayeng halasam jingi kita ka de ki jing kerdu ha ki ni ki sui menta ki bawan ban pen shifting ha ka ni ka perthai banang ta shishu om tang ha ki jing kerdu bar ha ki ni ka perthai ki jing pen shifting kalong ba ha ki jing keudor lut ha ki ki benta baro la ki long ha ki mar ki mata la ki long ha ki
Hakino gino gibenta ka bapi pisham pipi madhi bapi pitep shibon ki jingki dorlut hakini ki simta kita ki jingpen shepting hakani ka perthai but shishu ki jingpen shepting hani ka perthai kalong haki bor jong kamariang haki bor jong kamariang kumangli iya kini ki simta ki jingki ujuman ki eryong uslak bajur ki jingtwa haki lenti ki singkin ki lom ki wa but ki ka kumba philap kumba pisham kita ki jingpen shepting ha kani ka perthai banang ta shishu om tang ha kita deka danru ha ki jingpang ki jingstom ki babon rukom ko mangitep ha ki jingpang TB ki jingpang cancer ki jingpang mo corona ki baki ong covid-19 ki jingpang ke balak tajur ke balak pen kuslai kalau pen songs ringi ki pat ba baro kita ki dei ki jingpen shapting ha kani ka perthai but kini ki baro ki ba POE but ki ba pitep bahadu kapelong yangi ban kuslai ha kajing syapting. De syushu kay kabang akwa ban ong hani kapor. Baka ni kajing syapting kam kta tang ya ki bom nang bom stan. Kam kta ya ki banang bastan. Kam kta ya ki nong kendong. Kam kta tang ya ki nongsor. Kam kta tang ya ki beduk. Kam kta tang ki berispa. Hendai ka kta lut ya baro khaj. Kani kajing pensyapting ha ka perthai ka ta'lud ya barakhoi nado ubaret hadu betemen ka ta'lud ya barakhoi diki breu ki em hakini ki smenta ha ka no ka jaka ki em da ka jingkus lai shongs ir namar bayo wan ka jing syapting ka basniu ha ka jing em ka jongki ki breu hakini ki smenta ki em da ka jingkus lai shongs ir namar bayo wan ka jing syapting ha ka jing em ka jongki ka jing syapting ka basniu ki ting bha yo jia ha ka jing em ka jongki kini ki baro jong ka jing syapting ha ka ni ka perthai ying basa ke la ke tawer ya ka jing em ka jongi ande ke ka bang kwa ban ai mun siam lang ingi baro ki bapet lembah ka ni ko online service khot ka pat ingi ha ka ni ka kenta jon ka poklong ba tungin em klem ka jing syapting ya ka no ka bomwan ra ya ka jing kerkhu tungin em klem ka jing syapting ya ka no ka bomwan ra ya ka jing kerkhu kumba upol wang hau yo Timothy Timothy kalau nong menengkong khot ban yo namar ublay shimla ai hangi ka mensim ka jing syapting henry ka jong ka bor ka jong ka jing I bat ka jing le adkar shushu ka ktinu blay no Lucas kalau nong ka bakhat khot ka basa hadu basan ko ong to what syapting ya kita ki ba penyap no ya ka met bat ki bom don nalor kata bakila banle henry nga maham ya phi yano pen syapting kata de jingkeli ke ba ha ka jing em ka jonga jong phi henry nga maham ya phi yano pen syapting tu syapting ken yau ta uba hadin ka ba ula penyap bat udan ka bor ban bread syadujok sisa nga ong ipi tu syapting ken yau ta ujisu kata de kaktien nga jong blay ka banglayo ban pegan mangin ka por ba ngim dan kamban syapting ya kita ki bomlong jingkerku ha ka jing im jongi ngin syapting buram ya ujisu badan ka bor ban le ya ki gei baro habangi don ka jing syapting buram ya utra jisu kadan ka dor ken ha kita ki habangi don ya ka jing syapting buram ya utra jisu kadan ka dor ken ha kita ki kay kita kini pen kita lai tali benta ka dor jongka habang idon ka jing syapting burom yau tra jisu ka beningkong gadai ka dor jong ka jing pelait lut ka dor jong ka jing pelait lut larangi syapting ya ke jong ka perthai kam don jing pelait lut ru bingi hande ka don penman ka jing songs ir ka don ka penman ka jing kuslai ka don penman ka jing ki babun rukom ka bengi kendu ha ka jing im ka jongi upetra suang ha ka jing pelait lut yangi hak na kata ke jinglong jingem ke bathala ya jongi omna ki gei ki basep kum ka rupa lani kaksiar ndai de kasnam ka bakodo ka baklempop ka baklem thobria ka jong ujis krisken kata ri ka tin ka jong ble ka ken sai ka ndai de kaksiar dei de kaspa dei de kata ka rupa ka bapidon kata kanumla dalili em ka ban pelai lut ya ka jingem ka jonga jong pi ndai de tang de kasnam ka bakodor ka baklempop ka baklem thobria kata kali ke jong Jesus Christ unong penim jonga ba jong pi baka sam ka basab khandai kalau nang menri dekat banyo ko ong ba long ibi bakas lada pisania hakaspa ke jong pi
Kalong kabi ibit. Kaspa namar balik ko ngota namar ba kaspa kamla ban penim ya ubriu dalele ruem. Tong ne pa ya kanuksan na kakten ka jong blay. Kata de sapang ka parsi jong ka jingim ukhon sarong auria. Kumnu bo yo ya ka jing pelai luat hapren ka jingim bathala jong u. Haba ulai kendo haka jingim ka ba septen jong u ka ba marwe. Larangi pa sapang kun sarong auria. Hapren ka ba uang kopa. Wang tu ai no ki benta ka badai ke jonga. Kebangan yo banyai la ka jong ka lenti. Ai no ia tak ki benta badai ke jonga. Bha no ia ka tak benta. De undok Paula snap ia tak ka jing kren jong kon. Ula ai ia ka tak ka jing kwa ka jong u. Haba ula yo ia tak ka jing kwa jong u ula jengai na la ukpa. Ha ka po na la jengai na la ukpa. Ke ka ba ka jing kenduk ka jing syam jong ni kon sang auria. Ula pen ula pen sobha ia la ka jong ka jing ha ka mon la di. Ban auria ha ki ki benta ka jing kwa ka jong u. Anda ula lut ya kita ki baro ki jing don ka jing ka jong u. Anda umdan syu ha kata ka jing ka jong u. Ndai kala wan kan nems ni on ka ktien ka jong try. Kala wan kan nems ni. Kalau wan kan nems ni ha kata ka snong ka ba udan. Dalawan kata ka nems ni ula stu ya ka jing kerdu kala wan ha ka jing jong u. Ula wan u perlok unala skendu u perlok ula pan ni ka kambo untrai ka no botang mun yo ban jak po ha ka jing ka jong u. Ando la poi ha kata ula ai ko ka kam ban le shaling ha ban pet igis nyang ban ai bam igis nyang. Ba preñ ka jing kerdu ka jong u. Haku ngutak poru haban man ban bam lem kita kijing bam jik senyang ban pen kendang ia ladi tang ban piok ban pen kendang ia ladi ya kum hak tak po wi ken mau ya lau jong kupa wi ken mau lau jong kupa ubadan ba em wi ken mau lau jong kupa ubak ba ubala pen khai u bala pelong bri u syakani ka pertai de ulakan mau ya kita kijing i kijong kupa bah ka bak haduk ka bastonat kolong ba u ne kun sarang auria kam simkut ka jing jong hak katakan nems niu de ukloi balik pai shalau jong kupa habuli pai shalau kupa habu kupa u i u ula kedobi u kata ka benta ka ba ula yo ya ka jing pelai lut ka ba kongsan ya ka ba ula yo ya ka jing pelai lut na kata ka jing kendu ha ka jing jong ka jing ka ba auria di Gaktian ka jong blay ng gospel jong Matias kalong menri kot apsalay pasakong wat kuslay ha ka jing jong pi to pinwat siwa ki himau blay badi ka hok ka jong u de yakini ki baro on sa ay lang tam pi ka bamot u unsumar yang bad pi de prabngai Pakistan bat ya pi ki bapet lembah ni ko online service lada pi don ya ka jing shifting brom yo try jisu kadan ka dor ka ban pelai lu ya ka jing ka jonga jong pi kumbalang yo ni kun sarang auria on pelai lu ya ka jing ka jonga jong pi de tongin ha ka jing shifting hok yo try jisu nong pelai jongi nong pelai lu jongi ha ka jing shifting ya ki jong ka jing sniu ka bom don ka jing pelai lu ya nga bat ya pi ka benta ka baar ka benta ka baar pan habangi don ya ka jing shifting buram yo try jisu ka don ka dor ha ka jing kha thmai ka bakan jaman sim ka don ka dor ha ka jing kha thmai ka bakan jaman sim u Petrus wong ha ka jing shifting buram yo try jisu ka dei ka jing shisha ka bangila kha thmai pat na ka jing long jing ka barem jong ka pop sha ka jing ka bakan jaman sim kani ka dei ka kentien ka balong ka spa ba Sengap. Kani kadai ka kentien ka bolong ka spa ba. Bat ka badon ka jingmut bangin long ki kistan ki batamai. Namar balapan ku yangi da ka jing kongo ya ka jing shisha. Ya ka jing it ublay. Bat bani it syar hemru na do ka donut. Parolok bat parabangai hi. Ang ka ketin ka jong blay. Na ka siti ka baninkong jong Petrus kalonang baninkong. Kadkhot ka ba arpuar hadu arpulai. Kani kadai ka kentien ka bolong ka spa ba. Ya ka bangin yo ya ka jing gustan ka bathamai ka jing gustan ka bakenja mensim ti kani ka jing kha astin ka bangiyo nauta usumbai ubayap henry nauta usumbai ubomyap ang gaktin jong try ka mumut ka bom sepshu utaw de ujisu unong penim jingi ubangi shifting hok tang ya u de tanglong ni ujisu ubomyap shu ngin yo ya ka jing kha ka bathamai ka tin ka jong blay FSS kalau nang kabasa ko khot ba arflai do apsa ko ong ba phin kup yo ubriu ba thmai yo bala pelong ha ka dur ublei ka ha ka hok bat ha ka jing khut jong ka jing shisha sai si sengan puli ba phin kup yo ubriu ba thmai yo bala pelong ha ka dur ublei ha ka hok bat ha ka jing khut jong ka jing shisha ong ka ktin ka jong try kata ka de ka ktin ka jong blei ka ba ya bangi don ya ka dor bangi don ya kata ka jing shifting buram yo try jisu kadan ka dor ha ka jing kha thmai
kabakin jam mensim. Kumangin phabiang ya kenuksa syapang jong kun sarong auria. Kam kot yu utang bola yo ya kajing lailut na kata ka nem sneo na kata ka jing im auria ka jong u de ka bosutunan ko lombo yo ru ya ka jing khatmai ka bakan jaman sim ha ka jing im jong u na kata ka jing im ka bathala na kata ka jing im pop ka jing auria jong u henre ulak kala long u jing im u batmai jing kha ka batmai ka jing im ka bakan jaman sim ulas dang ban kloy ban pendem halau kupa las dang ban ko ngu eke ka bau kupa on yalam ya ka jing im jong u las dang ban le eke borok ban punon borom ya ka keteng ka jong kupa ka jong u kadai kata ka benta ka bang kwa banoi pi larangi puli bahas pang ni kun saurang auria in lap ita ki benta hapreng jaga nems ni hapreng jaga jing penshap ting jong kata ka perthai ha ka jing im ka jong u henrei habu don pat ukun mau la jong kupa ukun mau la jong kupa u balapan he pensani u balapan kha u shone ka perthai de kloi ban le ban dem haki kichat jong kupa habu dem haki kichat jong kupa u yo e ka jing pelai lut ba ka ar pat u yo e ka jing kha thamai ka ba ken jaman sim u sedang ban embiang kata ka jing ka thamai kam dei syuk ka jing im ka berim ula ya ka jing im ka thamai ka jing im ka ban le ya ka mon ka jong kupa ka jong u ka benta ka balai habangi don ka jing syap ting burom ya utra jisu kadan ka dor jong ka jimi pat na kibayap kadan ka dor jong ka jimi pat na kibayap kado jong ka jing shisha ka bakrao kaban ai mun sim shishu yangi ha ka jing syap ting ka bakhut ka dei ka jimi pat jong u Jesus Christ ka pipule ka gospel Matias kala nang ba arpra ka khot ba ardo sa pun syam hang tu ka dei ka bentang ka ba syapang jaga jimi pat ka jong Jesus Christ na ka bayap ta kumbau Petrus uang ha ka ba sithi ban kong Petrus kal nong ban kong khot ba arpui ka ong lingbau Jesus ki ngej ha ublei ubala peni pat yo Jesus na ki bayap bat ubala ai ka buram ha u ti ka jingej ba ka jingkan men jingi kenyo along ken hau blai lingba gani ka jing ai tilut ka jongi hau Jesus Christ lingba gani ka jing em batmai ka bakan jam sim jingi hau Jesus Christ lingba ka bangili banwan phai biang show ni Jesus bangi dei hok ban shifting hok u lada ka jing em jingi ka kloy ban longkum ta ngiru nginyo ban don ka jing kermen ken hau ta Jesus ubalami pat na ka jing tem habangi perkhat syapang ka jing yam habangi perkhat syapang ka thma habangi perkhat syapang ka jing pang ki babon jan habangi perkhat sepang ke jing kerdu bar ki ke bang yo i ne yeshem ha ka jing em hang ne hasla perthai ying basa ka bang isong ka pelong ingi ban shep tingken lare pi perkhat ya kita ke boro ke ba syakadiang syakamon kita ki waves ma kita ke jingat pelong ki bawan ha ka jing em ka jongi ki bawan ha ka ni ka perthai nginumla ban em ka jing em ka ban pen sngobha yo blai ba nginumla ru bangin ya hakalenti bangin yo e ka jing ku ha ka jing im jongi de kani ka de ka jing shisha ka bau jisu ulami pat na jing tep bat kumjuru ya ka men jong wei po wei kustan uba shifting hok eu tra jisu uru unyo mi pat klem ka jing yap ka ba asin klem ka jing yap ka ba asin ka tien ka jong blai na yo anes kala nong basan ka khot ka ba ar phra ar khundai ka om what smoke in dit ya kani kenyamino ki balale babha mu ki balale hok syaka jingmi pat ka jingim hendai kibala le boman syaka jingmi pat jong ka jing penrem kata ka tien ka jong blai kala pensisha ba yangi kibala nget yangi kibala yo ka jing pelai lut yangi kibala shifting hok yo try Jesus yangi kibala yo ka jingim ka bakan jaman sim ka jingim ka batmai habangi yo ya kata ka bentala ngi don ka shifting hok yo try Jesus ngirung yo imken bagi niyo ban mi pat ringkat bat utra jisu unong penim jongi ka ten ka jong blai ka rom ka nong menriu ka khot balah do basan ko ong namarada la penya besap lem yangi ha ka jinge sriem kata ka jingyap jong u kum taru ngin yo long ha kata ka jinge sriem jong ka jimi pat jong u ngin long ka ju kum bolong u jisu ngin mi pat ngin mi ringkat bat u jisu ngin yo ban syang nam ha ka khet jong ka jis nei ka jong u kumangin pai ka nuksan ka tien ka jong blai syapang jong u ne u kon sarong auria hi ka basutnat ba u ne kon sarong auria ru ngani tu pi andau la yo yang ne ka jing pelai lut bat u yo pat sakoi ka benta ka de ka jing kha thamai ka ba kan jam sim u em no ka jing em ka ba thamai dei syu ka jing long ka berim de ka basutnat ka long ba u yo ba ni kemel lang ba lau kupa ba la ka yeng ka sem ka jong kupa jong u kata de na ka tien ka jong blai ka bangan puli no Lukas kalau nong kaba khatsan kadkhot kaba athusa kongkum ni naba uniu khun janga ulalong ubalayam te ula empat
Baulolong ubalaja no tila syampa di kumta kilayas dang ban ya lekmen kata de benta kilayas dang ban lekmen ban lerisa ban lekmen ba ukun ubalayap ukun balaya thalai la ka jong gajingim nda anda ulawan pai ban pen ko ngu ila ka jong gajingim ha ka jing sisa da go pendem halau kupa da go ai tilot ila ka jong gajingim da go kwa badem ka jing makin jam sim uyo ka men lang ha ka jaka ka jong kupa ka jong ka badon ba em nadong sedong ha ka basuk ka bakmen ringkat balau kupa jong ba kanut tam ka jing im jonga bat jong pi ki pra bangai ki Pakistan bat pi ki bompat ngai ru ngi khotlang ane ka kenta jon ka por balada ngi kloi bat ai tilut dia la ka jong jingim i kloi ban shifting hok yong ni jisu belong nong penim jongi ngin yo ke ni ka jing pelai lu na kata ka jing shifting jong ni ka perthai ngin yo ke ni kata ka jing im bakan jam sim na ka ni ka jing shifting ha ka ni ka perthai jing basa ka bangi im bangin yo ru ban don ka lemat u ha ka jaka bula pen kre kumbong ka tien jong blai yo nes kulong balai kan rikong na ba we bangai thu unom jatchu unyo ya ka jingim ka babam jukot dikini baro lai benta kilong ki badan dor sisa ha ka jingim ba manla kasngi jongi ki brio balong ki ba shapting hok yo try jisu bat bandan ru ka jing shapting ka ba khut shu ladangi donya kini ki lai benta ha ka jingim jongi ngin om so pher ai shu ma nginam so pher ai shu ke ai ka banjia ha ka ni ka perthai ying basa nginam so tiang shu ladangi don ka jing shapting buram yo tra jisu nginom shapting ya kini ki covid-19 ki bawan nginom shapting ya kata ka jingkerdo la kawan nginom shapting la ya kata ki jingki phalo jang ni kamareng nginom shapting ya kita ki jing sneu ki bapen shapting ingi hakan ka perteng nginom shapting namar balai namar baka mensiam jingi kala kemen buat utrai namar baka mensiam jingi ngila sngotu la ngila yo like na kata ka jing shate shakhom ha ka bo jo jing dum ni sngotu baka jing im jingi ngilong ki bakhut hakmat ka jang utrai namar baka jing shapting ka basneu kanam don jakashu hangi henry ka jing kemen bat ka jing suk kan don hangi namar bo trai jisu unam ino yangi dalai leru em ya ki ba shapting hok ya u kumong ha ka kitab jung Isaiah kalanong ka basaw po idikot baspo kong what shapting me namar ngalong kat bat me what ngau ma namar ngalong blay jong me ngan pensat bori me hot ngan yarap me hot ngan kersan me da ka kti ka mon ka junga kani ka de ka jingkular u blay ya ki kon Israel bat ka longru ka jingkular yanga badipi ki ba shapting buram ya utrai jisu utrai unyok ban kerkul lumbang ni ka jislok kumang chpun kan mau biang tongin don ya ka jing shapting buram ya utrai jisu namar ka don ka dor haka ke kita ka dor haka kalong ka boy ka dor ka kong ka bangin yo ka de ka jing pelai lut how utrai jisu ka baar ka dor kalong ka bangin yo ya ka jing kha ka batmai ka bakenjam siam bat ka balai ka de ka dor jong ka jing mi pat ngin yo bandar kat lembat utrai ha ka jaka walaupun kre na kamta jonga jong pi ublai yo ban kar khul lumba ka ni ka khubor ba ha ka ni ka kanta jong ni ka por aswa ya ka bangan yo ban syang no ngakwa bangan yo ban dwai lang ha ni ka kanta jong ni ka por ngi scam kalong ka jing dwai ka bangi kersan iwe ngasngotu apleng jongi ha ka ni ki simta ngi em ha ka jing kardo ngi em ha ka jing jinjar ngi em ha ka jing jinjar khat ka bangim la ban khi sakadiang sakamon ndre kalong ka ba ya ka jing em jing ngi scam pi ka ba pet lumba ka ni ka online service lumba ni ka jing shikri lang pi pet ling bat ka ta ka jing angnuan ka jong pi ban yo no ya ka jing pelai lut ban yo no ya ka ta ka jing khatmai ba kan jam sim bat ban yo no ya ta ka jing kmen ban yo ban shan kat bu try ngine dwai ha ka ni ka por ba ublei unyo ban kar khui pi hapreng ka jing pang ni stom ka ba pidon hapreng ki jing ka ba pi kendo hapreng ki ki ba pen kuslai ka jim jong pi kani ka khubor kan ai masimi pi phashu try jisu un ai bore pi ba kumjuro ngin dwai na kamta jong pi ki ba pet yang ni ka online service ki ba kwa lu ban thau thmai la ka jong jing em pi sungo thu ka dang ka pop ka jim jong pi ka ba te pi ka jing em ka ba auria ka jim jong pi kwa ban light na kita ki baro lengba haning yo ben dwai lang ba ka snam ka ba ko do jong jisu kan yo ban thau thmai ya ka jing em jong pi tongin dwai Trying aingu imi ha ka ni ka kenta jong ni ka por ha bangali sngo ya ke ka ba mala krening lengba ka ni ka khubor ka badan ka dor jong ka jing shapting buram ya ka kateng ka jomi ko try bangangi scam king try ki bayo ban pay limba ka ni ka online service limba ha ni ka jing shakri lang king ko try ngi scam kala long ka jing khuyingi iwe pe baro kumjur king try ngi yo ban ni ka shalem ka jing duai da ka banta ki prab ngai ki Pakistan ba kumjur ki bompan ngai king ko try ki be kendo kum ha ka ni ka por ka jing jar ka blakta limba ni covid-19 king ko try
Try ngis kemenum ino min lauren kat lemiki. Min yai pentingan naka bor ka jomi. Ba min yai kirkukin try de ka jing isnei de ka jing eat ka jomi naka benta ka jongki kin ko try. Ngis kem ha bakile skoi de ka kubor kin ko try. Kin shifting hok imi ko Jisu balong nong pelai lui kin ko try. Kin shifting hok imi kin ko try wa ai ka jing imba kan jaman sim kin ko try. Ba kin shifting hok imi ko try Jisu. Namar bakin yo banimi ringkat bat me ko try ha ka jimi pat ko Jisu eat. Ba try ngis kemenum ino min kar kunam ta jongki min yai lauren kat kin ko try. Hab ki don halaying hab ki don hangno no ka jaka try. Ba ka jing shifting jong ne ka pertekan kan riak ne kin try. Ba ngis kemenum ino min kar kui ki ka jing eat blai ka jomi. Ba ngat dwai kin ko try Jisu eat. Na ka mentagi ba pet lembang ni ka online service kin ko pa. Ki ba em ka jing em ka ba auria, ki ba em ka ba jing em ka ba bom ko ngu imi, ki ba ya la ka jang ka mon kin try. Ande ha ba ki pet lembang ni ka online service, ha ba ki snow ya ka kubor ka ba kraw kin ko try. Ki kwa ba ki ang nut ban pen bet ya la ka jang ka jing em try. Ngi scam hang no ka jaka ba ki don. Ba ka snam jom na Calvary kin ko try. Min yo ban thau thmai ka jing em ka jong ki kin ko pa. Kin ino ka jing long barim ki try. Kin ya ka jing em ka ba thmai. Kumbalong ukhon sarang auria kin try. Kin phai byang shimi ko Jisu balong thau nong polong kin ko try. Kin khmer ki khmat shimi try wala ban pen emi ka man sim ka jong ki. Bakin yo ka jing pelai lo, bakin yo ka jing em ka ba thmai ka bakan jaman sim kin ko pa. Ba kham tam kin try kin yo ban donan kat lembat me ko try. Ha ka por ka ba mi bet iki kin try ban donan kat bat me ha ka jing em ka ba bom jikut kin ko pa. Ha ka keteng jong Jisu kes ngada dwai, ya ke ka bangi kar parik khmat jom kin ko pa. Ha ka teng Jisu ngadwai. Amen. Kat no ngidap te ka jing sngongo yo blai ye ka blai lo kar khu ngi. Leng ba ka keten ka jungo ka bangilio sngo manta ha ka ne ka klep mat ka manta. U blai onda yo ban kar khu ye pi pastor. Ka pilapan kan ma ka keten ka jong blai ha padang jong e. Ngas ngor ban ai ku blai e ye pi baro. Kini yang ye shim banta ha ka ne ka program. To blai nyo ban kar khu na ka banta jong phiro. Ngin ya panwai no ka jing shekri ka jing yo try. To ngin yo ban ya so lang. Da ka number jing rai ka ban reu spa reu po. Men sem jonga karwai de jing ro akat no crow melong ablay. Men sem jonga karwai de jing ro akat no crow melong ablay. Bat hadin baladap ka de ka jing rai. Ngas ngob haban khot. Ye pastor Bobby lalu banyo bandwai bat kerku banwai. Ablay utray habada jing snowling ngo ngaperkat ya ikam tik di jong ni. Pen bao ya kabor pela jong mi ben sim jong na karwai na jing ya ro akat no kra ilong ablay ben sim jong na karwai na jing ya ro akat no kra bahalau simbun jadi kena ngasau bagi yarwai ki surga tiang abang ape nakliar ki lomba benar jingpo baji iping jong kamarya ensim jong karwai na jing yaro akan no kra nilong ablay ensim jong karwai na jing yaro akan no kra nilong ablay do nut ka habang apuson marway
xiêm trong ngã cát hoài để chính nhà rò a cát nô khảo đi lòng áp lệ bên xiêm trong ngã cát hoài để chính nhà rò a cát nô khảo mê lòng áp lệ ba u Chris unwan pada jing risa ban lam yanga shari pernah shane da jing men nga den na bat yai rai hanta akat no crown ni long a play kap den ben xiêm trong hoài đã chính nhà rò a cát nô khảo đi lòng áp lệ bên xiêm trong má cát hoài đã chính nhà rò a cát nô khảo đi lòng áp lệ Hakabuay no tuay bagi jingai jong Jesus Christ ka jingai ba jong blai kupa lem ka jing slok jong musim khut kini la hui blai to kar khu lemba ngi ki wei pe barok ki bapet lemba ka ni ka online service kin try but kar khu nam ta kiri khoi ringai shastom to ka burom jom try Jesus ngadwai amen.